Kaei kaba nga ong ki paidbah ba ïeit ka long, to ngin long kiba ïaishah. Bad haba kren ïa ka jingïaishah, ma phi kiba bun kiba long ki nongrep, nga ngeit phi sngewthuh shai kdar, phi tip bha ïa u symbai uba phi bet, un ym mih soh noh tang lashai lashisngi. Kan kham shim por. Tang ba phi donkam ban ïai ap, ban ïa trei shitom, ban weng ïa kita ki ñiut ki kymbat kiba pyrshang ban kjap ïa uta u soh, mano ïa uta u dieng bad ïa u soh uba ngi sa kheiñ. Te kumta ka jingkyntu na nga bad na ngi ka long, phi la pdiang ïa uta u soh, ïa uta u symbai uba ngi la bet ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi. Nga kyrpad bad nga kyntu, to ïai long kiba ïaishah, ïai bud bad ïai shaniah ha ka jingïalam ka jong ngi kum ka party. Nga ïeng hangne kumba nga ju ong naduh ka por election. Phi long ki kynrad ki jong nga kiba la ibit ban pynlong ïa nga uta u shakri uban ïeng ban ïasaid na ka bynta jong phi, ban trei na ka bynta jong phi. Nga ïeng hangne ki paidbah ba ïeit tang kum u shakri. Bad ngi sngewthuh ïa kane kawei ka jingshisha. Haba u shakri u trei hok, haba u shakri u leh hok, haba u shakri u minot, mano ba myntoi? Ym dei ba myntoi une u shakri. Myntoi paidbah. Dei ne em? Mo, myntoi ki kynrad. Te kumta nga ïeng hangne ki paidbah ba ïeit tang kum u shakri uba ïai kular hashwa ba phin jied ïa nga, bad mynta haba phi la jied ïa nga, ka jingkular ka jong nga ka long tang ba ngan shakri hok ïa kane ka kamram kaba phi la pynshet ha nga kum uta u nongmihkhmat sha ka Lok Sabha. Bad kawei kaba nga kular ka long ba ngan ym shet kylla ïa la ka jong ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Nga ngeit bad ha ka jingsngewthuh jong nga, kita ki long kiei kiei kiba biang kum u shakri. Mynta ki paidbah ba ïeit, nga khot bad nga kyntu ruh ïa phi sa kane kawei. Kumba ha ka por shuwa ba phin jied ha kane ka MP election, kylleng sawdong ki pynlut ïa ka por ha kaban duwai. Hooid, ngi la ïoh ïa kata ka jingjop. U Blei kumba ong ba bun u la jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, ka dang dei tang ka jingsdang. Ka donkam ïa ngi ba ngin nang pynlut ka por kham bun ban ïasaid na ka bynta ka ri bad na ka bynta ka jaitbynriew, ban duwai na ka bynta jong nga, ban duwai na ka bynta kane ka party kaba long ka party ka jong phi. Khnang ba ngin lah kein ban ïai bteng ïa kane ka jingïaid lynti ha ka jingïalam ka jingpynshait bor ka jong U Blei ryngkat bad phi ki paidbah kiba ïai duwai, kiba ïai kyrshan ïa ngi. Bad ngam don kano kano ka jingartatien ba lada ngi ïai bteng ha kata ka jinglong jingim kaba tip briew tip Blei, kaba wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ngam don kano kano ka jingartatien ba U Blei un pynïoh ha ngi ïa uta u lakam synshar, la ka long ka MDC election, la ka long ka MLA election. Bad dei kata kaba ngi donkam. Kumba ngi long mynta, ngim pat don ha kata ka bor ïa kaban mo ban synshar. Bad nga kyrmen skhem pat ba lada u paidbah u ïai shaniah bad u buh ïa kata ka jingkyrmen ha ka Voice of the People Party, ngam don kano kano ka jingartatien ba ngin ïoh ïa kaban bat ïa u lakam synshar ha ki artylli ki District Council hapoh Jaintia Hills bad ha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ha ka Assembly ruh. Ba dei hangta ko ki paidbah ba ngin ïohi kein ïa kiei kiei kiba thymmai, ïa kiei kiei kiba bha, kiba phi kum ki paidbah Bad kum ka jaitbynriew, bad wat nga ngeit ruh kum ka mariang ruh sawdong sawkun, kaba ud kaba lynñiar mynta. Namar kumba long mynta kaei kaba jia, u paidbah ruh u ud u lynñiar, ka mariang ruh ka ud ka lynñiar. Ka Voice of the People Party ka thrang bad ka angnud ba ngin ïoh kein ïa uta u lakam synshar ban synshar da kita ki nongrim Blei. Ba dei hangta ba ngin ïohi kein ïa kata ka sngi kaba phyrnai, ïa u lyoh uba kah dum ïa ngi, ba uta u lyoh un tynriah. Te tang kine ki kyntien ko ki paidbah ba ïeit. Khublei shibun. Bad leit ïa ka ban pynsngew sha kiwei ruh ïa kiei kiei baroh kiba ngi don ïa ka ban pynsngew, wat ha kane ka por kaba ngi wan bad ai khublei. Ong ïa kiwei ruh kiba ha ïing ha sem ka jong phi, ki paralok ki jong phi, ba ka Voice of the People Party naduh ka dohnud ka ong khublei shibun ïa phi kiba la kyrshan, bad wat ïa ki bym shym la kyrshan ïa ngi ruh, hynrei nga kyrmen skhem ba phin peit sha ngi ba ngi long ka jingkyrmen ïa ka lashai ka lashisngi. Tang kine ki kyntien, U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un ïa ïalam ïa kane ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party, kaba thrang bad kaba angnud ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Khublei shihajar nguh.